出国那个 Shilum 中农山 Hima. Kawai ka Trok ka bakit ya ka po Shilum menta ka no apay sngi jong ka shiterik unaitong arajara arpulay kala Hajan ka Jingkieng Umket ka balawan ra ya ka jing Syrtok ka ba Syrkai ki Paidbah nong Leit nong wan ha Surok bhoy rembong syakerdem kumba menta ka sngi ka dai ka sngi yo bhoy rembong ka ba hisen shita yo kini ka jingkala jong kini ka Trok haringkat bat ka po Shilum hapading surong kalawan ra ya ka jing dheng kali ka ba Syrkai bat boru ka jing ka ba shikat dei ki Paidbah ki ba thmu ban Leit yo Leit han bat ki wei ki di ki jing don kam tam ya ki to ki ba pang ba shitong layo jing tibru ban kalian ki bor pulit ka khap mara police investigation center kila hiar marmar ka ka jaka ban yarak pelat ya ka jing sa akut ki Paidbah bat ka ba ptharu ya ki bakin nyai no da ka wei ka lenti kat ba 4 la ban penken ria lani weng ya ka Trok haringkat bat ka pu Shilum ka bala kala hapdeng surong